Mày y cái này cái tụp à? Bánh bông bẹt. Tao mà mẹ mà nụ ai? Ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Satu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị maya. Siapa? Ban teriak maya mẹ là mày. Maya lagi cukup angel sah. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Jaintian National Council Central Executive Committee hapo ka jingalam jong President Jongka u sambor miling do kle kendo yu bawan kit poshna u belong General Secretary ka Meghalaya BJP State Unit hadin bagan ka seng kratho syak BJP ban pinsngo ya ka jing halo ka jing ti do yong hapo Jainti Hers pat hakeleng ka Meghalaya hakan ka jing kran kle kran ki bon ki kendon halo ka jing ti do yong Hak baga JNC kasngo balada ka sarkar kaman labit banle bat ki pensnguru syak BJP bagan yelam ki noyelam ka JNC ban kendo ki he sarkar jong ka sarkar pedeng khna bagi pat bakin lain na ka jinge Mentah kesini nak kalian jongi ke Jaintian National Council nilayo bani kendu badi sekretari jong ka BJP Meghalaya iba one kid pochna. Api kejing kod ekran ke jong sekretari jong ka BJP yang i kum keseng kalong hadin bangila submit ya ke memorandum. Aga jingi day bat ka jingki dewyong hapo ka ne ka jela ka jongi. Kumbalong mentah naduk bakhang yo dewyong hau arjar kat kendai ka Supreme Court lakal apelat ya ka jing tre dewyong hapo ka jela Meghalaya. Henry ke babu jing yang ni ke long bagi hab ban but ya ke MMDR Act. Ya ke MMDR Act hi kam ya hab bat ka state ke jongi ke baide bat ka kamti dewyong. Hakan yo terik jong uneu benai ngila pelong ya ke we ke jingi ki apo East Jaintia Hill District. Ada ki hajar mu ki pait ba kilami ban pensngeu sya ka sarkar bang ngidon kam ni ki mining ki bayahap. Bat ka jing man jing long jong ka kendeu ke siap ke jongi. Tangi kum ka JNC ke bayai budden ya kene ke sur ke jong pait ba ka baide bat ka kam dewyong namaru dewyong hiu dew jakpo. Hapo ka Jaintia Hills ke jongi. Ta ka jingi kran ke jongi ba di ba one kid ka long ka ba snowtenat ka long ka ba don jingkermen. Namar mai ila ay assuran yang i bakin sara ya kene ka mat syadu sya ka central government. Ta ngila kran syai ya iba one kid ba hoi abangi phaiden sya ka judgment jong ka Supreme Court. Yau dewyong kalau ong bangimla bantrei yau dewyong claim daya ket kum ka MMDR Act tangila ikran bati halor ka paragraph 12A section B jong ka shidil kabakran syai lada lengba ka notification jong presiden jong kari India ngila ban exam na kino ki central law tangila ikran rubat I baka kalentihi yang i bangin lain ya ka MMDR Act kalong bangin exam naka nika ain kamta maka jingi debat ka trade dewyong ke jongi lada ka sarkar India ka don kamon kam don jing ika ban exam ya ka state ke jongi naka MMDR kamta maka bai debat utang bat dewyong debat ki we ki marpo kendeu pi ladang i phai sya ka jing wang jong ka sarkar India ya ka article 370 jong ka Kashmir ladang ipay ro ikajing exam jong ka sarkar India yang i ka Meghalaya na ka CAA. Takani hi kapan i bakam dan jing kanya ka sarkar India bakan withdraw. Lene bakan exam yang i na ka MMDR Act ka bede barkat jing ti dewyong ka jong i po ka jela Meghalaya. Kenang makan long ka jing kan long ka jing suk. Ya ubaduk ubarangli na madangiyat ya kane ka open cast mining dan kami ki jaka ki bahak dak 4 hektar. Hapo khamtam ngikran specially hapo Jaintia Hills pun ki beri kidan ki jaka ki barit tolong kane ke 100 hektar kamlong sulensar kenya borok ki pait ba ta ke badan kam hang neng ilong ka baneng kong hingi don kam baka sarkar India kan exam kan yingi na kane ka MMDR ka baide baka kam dewyong pi kendiat ngakwa ban phai se ke jing ong jong chief minister jong ka sarkar jela ga jong yu sar konrat sangma baka sarkar India baka shna ya ki an ke shna nak benta kari India ho kita ka de ke jing shisha Handre ke jing ong jong upat benta baka sarkar India kamla ban ai ki an ki bakar pang nak benta ka jela Meghalaya namar yok baki we ki state ukin sepan kumju kene kalong ka ka bom don nongrim namar borok ki state kim don ya ka sik shidil tengi po Meghalaya ngi don ya ka sik shidil ka ba penkesan yang ya ke jing long trai ke jong ya ka kendeu ka siap ta kene hi kalong ka jingkhang ken yang bengin le ka sarkar India tengi ai ke jing ro ya ka BJP ke bala kloy ban ke bala kular ban shimkhya ya kene kamat
ngilai kran bat di sarwangkit lada kalong kabala ba in yalam lang yaki yangiru bani kran bat ka sarkar India kenang bakan ne kanum long sutang ka jingtua jong ki political party namar kanihi ke de ka jingdawa jong ki pait ba jong ka jela Meghalaya hi borok kowe panakan yang jong ki seng ki kentat mardore ka jing statement ka jong CM namar kanihi ka jing kran jong CM ka hilam bakala ya pait ba namar habakadon ka jing kermen belengin in penduk jing kermen ge pait ba tementangi ke jingkhang hi yang ke lautang hapo ke Delhi haka sarkar India tangi ngi kerman scam baka sarkar BJP baka parti BJP na po Meghalaya kan simkia ya kene ke jing ke jong pait ba ojongi kena mangin yo amat yang sok jong ke jing job bakat ya ke artikel 370 dang la ban weng na po Kashmir lene ke sarkar India kan la ban exam yang ina ka CAA Citizenship Amendment akam dan jing ken lada ke sarkar India ka don kemon lene kata ka bingi angka political will. We have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ika shnong nongi kwayo sngo bhan ika shnong de lakot kalayat dikila pen sngo hina shnong iki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ruki don hi convey bet yaki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project bi don menta hang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki ba yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha jalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan led shaki locals 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba ka ka ba phi amnot ngiru hang ni shua ban take up yung project day ban su thu bakla habang warra yaki investment habang warra yaki bakum kini ki project net yang nga opi ka ba khaddu ka jing toy kan long yangi ki kon samna. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.